ngadap da ka jing smo eat ye pi we ka ni ka por da ka jing ke jong trai ai ku ble ye pi da ka jing ke jong trai nga ai she pi fin pediang ni ka jing eat na nga ka ministry ka jong i na ka pot nat da shi sang eat ye pi ban ngi ai min siem ye pi ban ngi ai ka tien ka jong ble man ka sngi na ka banta jong pi ya ka ba fin nang la ban ya da ka bor ka jong ble ba finang la ban yaat kum ki nong job ki jong blai ba finang yaat ru ha ka ki miracles ki jong blai ba finang yaat ru ha ka ki jingai ki jong blai yai ya ga ne ka kubor namar bo try kwa ban pen snow ya pi ba kat no pi long ki breu ki ba kodor ha khmat jong o kan mau ni ka wei ba pi dai u breu u ba kodor ba kan mau ru ba pi dai ka breu ka ba kodor compare ki breu ki ong kum no ya pi kila ban ben kila ban kho ya pi kila ban nyo ben ya pi kila ban le ben ya pi kila ban le lai pho jat ya pi ring a kwa ban ong ya pi ba u pa jong fi u ba baneng udan hajan jong pi ba u ni am ju ben ya pi ju le ben hiro ya pi ju nyo ben hiro ya pi u pa u ba baneng u pet ya pi bad u ya ro ya ga jing em ga jong fi we are all about namar babalai bomdan uno ukpal ne ka no ka kmi ka baju benye lagi jong ki khon ki dei dang ki kmi ki kpal se ki bom pat tip yu try ki badang em ka perthai ki la ban kren ki tien ki bathala lagi jong ki khon re ki breu ki bareu balai ki kmi ki kpa ki bareu balai kim ju kho kim ju benye lagi jong ki khon en re kin yaro e lagi jong ki khon ki jong ki Bana kwa banong fi kan ke sngi mata fi don yu kwa ba beneng ubayero ya ke gm ke jong fi hoi wi pi pi don ya ke jingale ha ke gm ke jong fi dang struggle la ke gm ke jong fi hendrai ngai i yu kwa ba beneng ku mu ta kwa ba ai men sim ya tai khon pi long thik kum ti khon ret ya ka ba pi dang persang ban yeng shwai kata pi dang persang ban par ban menta fi persang ban yeng hendrai pior shior pihap shihap pi persang rei kram shi kram pi kelan rei ukpau ai men sia magani ke sngi ong kon yeng meng sai shi sien yeng kloi ngan bat ya fi nga kener lagi ti ya ka ba fi ni yeng pila persang ban yeng rei fi kelan pila persang ban e noi ka kiat rei fi kum di biang pila e ka tu kan ne benai rei metai pila sedang di biang pila persang ban e noi ne ka breu namar kani ka breu kam dei ka breu ka babha namar filadon la ka jong ka breu hayeng kani ka breu ka be thong ni fi fila persang ban e no ya ka fila e ka tu kani pon re jlang pingat biang ne kwa abang fi kani ka sngi utrai ong khon persang biang sai sian fila di ki drugs fila e ka tu kani por fila le rehab ro la le detox ya fi ro fi sngo kum ba fila long fresh and re menta pingat biang sai sian Kwa abang fi kwa ba beneng shim la kentat ya fi manong chesh karukai chesh kum kani ka breu ka jo em onom kran kum tau kwa ba beneng ong khon sai sien come on ngan ya rap ya fi pin yeng come on ngadon ka kti ngan kner fi ali yeng biang ngasno kum khulung ubadang persang ban yeng le kum mitai khulung ubadang persang ban ya utrai ru i ya fi ba pilong kum ta bangangai lada film give up ha ka jing em ka jong fi lada piai persang bad piai persang balada fi ba ukpa jong fi udana khmat jong fi balada fi ba new blay udana ka jim ka jong fi nga nget ba fin yeng nga gawe ka sngi nga nget ba fila ban yeng be jot ba fila ban yat ban omtang ba fin shiyat ki jat jong fi ke ba kenjaman sim kin klan bor hado ba fin dam mare sendan bar nga ngai utrai udan baru khmi baru pet ya fi baru ai bor ya fi ka ne ka sngi ba fin long kum ta ken bar nga ngai what you do men sim haba ki breu ki kran ben ya fi pila persangi ka ba bahatam lesi ki kmi ki pa jong fi ki la nya ya fi lesi ki ne ka lok ka jong fi ki la nya ya fi ki bahayeng ba sem ki la nya ya fi ki ong ka jo ne breu ngi la nya ngam tip le se men ta film dan shu hayeng ru filami na yeng fi ya kom breu ba sakma ngam tip sai dei fi i ne ka khubor ne ka sngi kwa ba nong fi ba na kwa ba nong fi kong ne ka sngi ka don ka jinkerman ha ka ji em ka jong fi maru ne u blay ba ngi shakri u blay u balong nong ya rap ba jan e
bau ni ublay da leileru unum fi unum lendet no fi maru dei pa jong pi ubha beneng dei ma u bala penlong fi dei ma u bala pen khai fi ba dei ma u ru ban shimti fi ban ngakwa ban ong fi kan ni ka sngi ublay khot fi ong kon come on wan shanga wan nga khot fi wan ba haba fi la yeng fi sedang ban ya mare shau tra unyo ban kedup ya fi barun ra ya fi but on ya rap ya fi haki ki baro aga jige mengatip problem simlawan nak mentah-mentah ban ya rap ya fi reu up ya fi wang wan mare shanga come to me tadi tau jisong to wan hanga pi baro agi bathat ki bakhia ga jingket wan wang up ya fi yang ni wan dengan penjam ya fi wang wan come to me mare shau jisu se mentagasngi wanom sheng sa haju untuk ban syam ban syudu men sim ban syulen yar haju wanum syong sa haju ya ka ba fi pin ong bangamla syu reyeng persyang sehisin nganget ha ba fi persyang ban mare syau trai ba fi yo yu trai ke jim ke jong fi pin yo ke jing pen khia ka ba kin jado fin yo pen jing pen khia ka ba ke jam sim kalau ni ka breu ka babel ka breu ka ba pang mi snam khat arsnem u jisu klem let ka ying ke jong ka kin rei maka kala let chau jisu khalar snam kala pang mi snam kala telot kala swai la se kala stem lut ka ta dor ka dar jong ka baro kala lut ka spa ka po jong ka baro bat haba ka pang mi snam dan mano ru ki bala ban yarap ya ka namar uno bakta ya kan thai ka ba mi snam la nyau ya u la ne ya ka kom ka ba jaklia dan nong yarap ya ka Hendrayap kala yo snow bu jisu uya na ka ta ka snong jong ka kam shim la khot yu jisu ban telefon yu ne ban pha bariu ban phawan chi ying henry ka nga ngan lech ban kta yau jisu ban habaka kala pen mi lo dia ka bor jong ka baro kala khendu ya kita ki baro ka ngan lech kta la ka kta yau jisu kan ma wi kan ne ka wei u jisu riu samla bariu bagane ka kan thai mi islam kamla ban kta yu samla bariu ka long persya ya ka an kajong Moses sagada kapor ni maka kala lej la kala kong dep situ jagat baja longkat balong ngala ban sya len temauru ngala ban sya ben saul ne ban sya kren ben ro ne gong ngadei ban yok ta ya u jisu bat kala ris la ka ris kala khendu bat kala mi na kata ka ying ke jong ka bangam tip ka mare na ka par ngam tip ringa tip kala telat palat bat endah ba kala poi kata ka jaka kala kelon ru bat ka ong ngadi ben yok ta ya ka jan ke jong trai bat kala yok ta ya ka jan ke jong trai bat apa kala yok ta ya ka jan ke jong trai kata ka jing jaklia ke jong ka klembit au jisu ben ban kata ka jing khot ke jong jisu kala bit ha ka ni ka breu bat kata ka jing khot bat kata ka bor ke jing pen khia kala tut ka ni ka breu bat kata ka breu ha kata ka khlep mat hi kayo snow bagata ke jimi isnam kala saya maka masun yokta kala yokia ko jisu kliu ai bakta yang baga so ni kesngi wa mentau tra utip awa fila mare show tra utip mano bakta ya u balu tip ni kesngi mano bakta yu utip ya fila ke kerteng ru balada fila wan show tra bad fila persyang ban mare show tra baban ya ban poi show trai utip daga kerteng fi bulwang ngatip pidai ma fi badai ta ka jing ke jong fi kan kala kumbaga ni ka breu ka pang mi islam kala yo khia na ka ta ka jing pang mi islam jong ka khat arsnem kala pang ngam tip la ka no snem pila pang ha ka ni ka jing pang men sim ke jong fi ngam tip la ka no snem bala pen pat ya ka do not ke jong fi pila du jing kermen pila pang depression pila di iski dawai yo thia ki dawai kli namar pila pang palat ka men sim ke jong fi namar ne ulok ba pi men shwa la no ya fi da ka wai pat ka breu la le pila pang trai ong khon wan mare shanga kata ka jing pang ke jong fi kan yo khia manta teng pila ngok hu slai palat trai ong wan hanga fi baro ba thaj ba khia ka jingket ngan pen jam ya fi ngaso pi dei ma pi ta ka kong pi dei ma pi ta ka breu bo trai khat ong kong jisu ong ko khon na tip phla pang palat
kadon ke jing thang ha ka do not ke jong fi kadon ka ta ke jing mong ka bam dan bala ban pen khia shu pi sngo ko man khle bi pi sngo ko man yap no try ong wan hanga khon wan kumba ka ne ka riu kan thai ka pang khat arsnem ka wan changa ba ka yo khia ha ka ne ka sngi ron pen khia ai fi ha ka ne ka sngi ngan pen khia ai fi kong wan chu try na tip ngai yo snow ba pi pang palat ka man sim pi pang palat ka do not ke jong fi pi la mong palat utrai ong wan ha ka ne ka sngi wan kong wan try ka tai fi wat judo jikar man wan chu try khot kar pat ka teng ka jong try ko chisu to isn ai yang a chisu to ban khia yang a ka ang na do ka do not ka jong pi pi tep na ma ka bor ka jing ban khia ka jong try kan tu ya fi ka ne ka sngi bu try thau thmai ka jing em jong fi ka jing em ka ba fi ban yap no ka jing em ka ba fi ban yo le ran no ka jing em ya ka ba fin kot no am ha ne ka sngi kan ja long ka ba thmai ya fi lu jisu ong khmi kan le ki ba thmaiมันตากันมีเนาะฮัตโตฟินอมเต็บยากาฟินดาโยอีตัดฟินดาเต็บตัดกุมบากันนี่กับเบรวมาปังมีอิสลามกันดาสโนโตบกันดาเต็บบากันตากันจิงมีอิสลามกันละสังเอฟีฮากันนี่กับสงีรูฟินโยเต็บบากันตากันจิงทั้งจงฟีกันละสังเอบากันตากันจิงมองฮะกับมันซิมจงฟีกันละสังเอฟินดาโยมาบรูโยเตาเบรวฟินดาละบันมาบตั้งฟีองอำลาชุบันมาบฟินโยเบรวไอ้บุญจัดเนาะไอ้บ่เบลว์ไอ้อุดกจิงปังกับสเนียวนั่นก็กว่าบางฟีกันในสงีอุตรายอุนฮิลหรือกับดอนวดกับจงฟีอยากกับฟิลามัน forgive อยู่ในเบรวอุบลาเล่ขปุดอยากกับจิงเอ็มกับจงฟีในอุบลาเล่เบนยาฟียังไงอุตรายองวันหางาโค่นวันหางางานเป็นขี้ไอฟีกันในสงีพี่ได้มาพี่กับตะกะก้องงาสงทั่วพี่ได้มาพี่กันในสงีฟิลาปังปลัดงาสงพี่ได้มาพี่หลักขัดอัสเนี่ยมันตาฟิลาปังกันในจิงปังปังกับมันเสียมปังกับจิงหมดพี่ได้มาพี่กับกับเรียบตรายว่ามันเป็นขี้ดังนั้นเป็นจงฟีหรือพี่ได้ struggle กับจิงเอ็มกับจงฟีตรายวันหางางานยารับง่ายฟีเอ็มกับจิงเอ็มกับเอาเรียฟีเอ็มกับจิงเอ็มกับหากฟีงบอะไรกับจิงบัวอาดกับจิงดีบัวอาดหากกี่กำทกกำสกอร์กับจงฟีกี่กำจงกับประเทศกี่กำสงบากี่เอาเรียกี่ตั้งลังจงกับประเทศพี่สงบบังไปดันเป็นจูฟิชาเตะรู้มาสงบกันนี่กับจิงลงกับสนิวพาพี่ชงกุริมรู้ปาราชินรังพี่องค์เล่มน้องกับสงอีตั้งอีกิชินรังกันนี่กับบอร์จิงดุมแบบพิมกว่าให้รู้อากับจิชาเห็นไรกันนี่กับบอร์กับจงบัมมันกับเตะพี่ง่ายๆหลักโคมุสัยตานหลักบุญสนามยาพี่ชงข้าวอีบักกิชินรังตรายองค์กันประหลาดยาฟีโคนะกันนี่กับสงี Come unto me Come unto me วังอุจิสุวันหางางั้นเต็บคนว่าพิลาทัดงั้นเป็นขี้ไอฟีกันนี่ก็สงีงั้นเป็นขี้ไอฟีแล้วกว่าวันด้วยกันนี่ก็ปอร์น้ำตาจงพีบาระหากันนี่ก็สงีกันมาบุตรายชิมละวันมันเป็นเริ่มยาฟีชิมละวันมันกันตัดเนาะยาฟีเรียวละวันมันเป็นขี้ยาฟีอุละวันมันเป็นชัดบอร์ยาฟีอุละวันมันยารับยาฟีมันดันเดาไว้ปัดมันยารับเวลามันยารับยาฟีมันดันเดาไว้ปัดอุบลามันเป็นขี้ไอฟีมันดันเดาไว้ปัดอุบลามันเป็นเอ็มฟีได้ตั้งจิสุวันเช้าจิสุนี่เด็ดไว้กันนี่ก็สงีมันตาตรานี่ก็ป้อนงาไองูเอเมกูกันรัดบางไอ้ดอนชิบอนกีเบรียวกีบัสตรักเกิลหากจิงเอ็มกับจงกีหากนี่ก็ป้อนกังพี่สตรักเกิลปลัดหากนี่ก็ป้อนวันเช้าจิสุงาด้วยงากระคุยฟีบักบอร์กับจงอุบลัยกับบอร์มันเสียมคุยกันได้เฮาร์พี่บักฟิโอปเดียงอยู่มันเสียมคุยฟิโอเดียงอย่างนี่ก็ healing หากมันเสียมกับละมงกับจงฟีกันนี่ก็สงีอุตรายอุปนขี้อีกนี่ก็มันเสียมกับบักทังกับจงฟีกันนี่ก็มันเสียมกับบักสมุสีกับจงฟีอุจิสุอุปนขี้กันนี่ก็สงีพี่ละปังชิชาพี่ละทังชิชาหากนี่ก็ขาดอาสเนมฮาเลลูยาตรายอุปนขี้ฟีกองฮาเลลูยาอุตรายเป็นขี้ไอฟีอุตรายอุลาเป็นขี้ไอฟีฮาเลลูยาอุตรายเป็นขี้ไอฟีบางอย่างอุตรายเป็นขี้ฟีลาบันมาบริโนเบรียวบลาเลเบนยาฟีฮาเลลูยาอุตรายเป็นขี้ไอฟีรูบะฟีลาเนจิงเลนกับบัสเนียวบันเล่กิกัมกับบัสเนียวกับจิงเอ็มกับจงฟีลาทัดชิชาฟีลาเงียฟิมกว่าชูอันเรฟิชาเตอันเรกับเดกสงีกับเดกสงีกับฟิวันมาเรชูอุตรายเป็นขี้ไอฟีนักตะกจิงเอ็มเอาเรียกับจงฟีนักตะกจิงเอ็มกับฟิเอาเรียเราบัดกิชินรังนักสงฆ์นี่กับปอร์มเดตกิชินรังบัดกิกันเทยรุกิเอาเรียบัดกิกันเทย
Utrai pelaj ya fi akan ikan sengi ko bibi ngakran ya fi agar teng ke jong trai. Fikir teng ke mem utrai pelaj ya fi mem nak ikan bor ke jingdom ke bete ke bakom ya fi. La khot e fi ke mem. Fi long sham ke mem. Na dua yang kerkui fi agar teng ke jong Jesus fi jing pelaj. Hallelujah, hallelujah. Mun se bakoi wana fi. Bagani ke jing brai ke balate fi borosh ka tahan ke sengi ke godna. Ke prano pum ke lengkor jong baman. Fio ke jing pen kia hallelujah. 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 Pi wi shat te shat ko ma ke bor jo ke jing di bu ai ke drugs ke kiat. Ni ke jing di ke substance abuse. Kita ki substance abuse ngat dua ya ke teng jong Jesus ki godna baro. Hallelujah ke teng jong Jesus. Hallelujah. Dan apa yang fi shat te shat ko ma ke bor jong ki breu ru. Ki breu ki control ke GM ke jong fi. Ki breu ki control fi film kwa ban le ke no kam sneu hun rela control fi bo fin le ki kam sneu. Kita baro ru ki gut akan ke sni ya mau try fin i ke jing pelai ke bendi kan pra. Bagani ke bendi ke bela jute ju kom fi ke bela khang khop fi yang tap kan kini ki kherdop ken pra lot baro ken play no ba fin yo mi akan ke sni kum ke breu ke bela lot. Thank you Jesus. Thank you Jesus. Fi dan akan ke kam. Syak pen bor ke basneu. Teng fi ong le kam no ngah besai ni kon pi syak la ke syak. Pisah le ben pisah abuse. Utrain pelaj fi nak ni abuse nak ni sengi. Agak tertengge jong Jesus. Hallelujah. Keren kong ya fi. Hallelujah. Teng kong fil ngasngol kong pil. Try pelaj fi. Hallelujah nak ni abuse. Agak tertengge jong Jesus. Hukum duai. Hallelujah. Amen but amen. Hallelujah. Ngai Jesus pelaj fi try le ki kamba. Fio e jing pen kia agan ke sengi. Praise the Lord. Filong ki jing tau ke betmai. Fio lai Lord. Command do menta ke sengi. Agar tengge jong Jesus. Amen but amen. Kevlei shibun utrai nan kerkui fi. Amen.